Ka jingpyntip mynta ki khubor lait kam, te ka don kawei ka kam, for the post of school bus driver, ban ñiah school bus mo, hapoh Army Public School, Happy Valley, 58 GTC Shillong. Kan invite na ka bynta kawei ka application for the post of school bus driver. Ka minimum qualification mynta long class 10 pass with a valid heavy driving license. Te kiba don ïa kata ka valid heavy driving license bad ki kwah ban apply ïa kane, ki lah ban apply. And Safai Karamchari, minimum qualification class 10 pass. Mut ba ki don ar tylli, kawei dei driving license, kawei dei Safai Karamchari, mut ba pynkhuid, ba sar jingsar ïa baroh. On ad hoc basis. Age below 40 years, preference will be given to experienced candidate. Apply in standard form along with copy of document by 25/10/2022. Mut ba hap submit da ka standard form. Ka last date ban pynpoi ki document ka dei 25 tarik October 2022. Te kiba kwah ban thep ïa kane na ka bynta ka Safai Karamchari class 10 pass bad ka school bus driver. Ki lah ban leit hapoh Army Public School, Happy Valley, 58 GTC. Phi lah ban leit ban kylli nangtu kumno ban submit na ka bynta kane. Tang kine hi ki jingpyntip, khublei shibun.